ka jingdan jonga ni ka PHC ka long ka jingker khu ka kraw ya ka ni ka dong bat ka thain ka badang sadien ko blai shi bone epic subscribers baro ki ba juso to dapat page videos ka ni channel story to la London this one kani ka dei ka PHC wa ka ji kani ka PHC ka cover ya saupo khandai to li gishnong bat ka jingdon brio ka long palat ya ka khatsan hajar ngot ka jingdon jongki asha ki long saupo nyongot hakani ka PHC ki staff nurse ki labiang kumbalong ki we ki PHC Henry Dangduna ki doctor but supervisor hapo kani ka PHC don dang tang we doctor but iwe I supervisor kumta da ka baburam la karpat ya ka sorkar badon buram jungi basngubha ban snapus saiwe doctor but iwe I supervisor khnang bagajing syakri jong kani ka PHC kan long shishu ka bakraw bat ka bajanai lada phai shakki building kani ka PHC ka dangduna bha kampat biang ki kamra na ka benta ki jingdon kam ba pher kum ki store room kamra kerpang bat kiwe ka light ru hakani ka PHC tang la dei porliur porslap kala thut bha kani ka machine ki ong bun ba ka shot kum tai ya kaniru la kerpat ban bu no da ka machine ka ba kham he ki quarter ru hakani ka PHC ki dangduna bha kat kum ka jing ya thu jong I supervisor jong kani ka PHC ka jing supply ya ki dawai hakani ka PHC ka biang ladangin phai pat shaka jingkier la ne ka fencing hadu mentai ya kani ka PHC la shuker da ki sainarsya henry ki babun ki benta long ba kani ka jingkier ka la jot bat ka long ka basuk ya ki masiki blang lani wat ya ki brio ki banmi banrung wat na jaka bom dei banrung kumta kamlong ka basyong shingai na ka benta ki nong tray bat kum juru ya ki basa thiapang hakani ka PHC ka ambulance ka don tangawai bat ka balarim ka balabun ki jingtut bat kani ka ambulance na mar kam dei ka 4x4 kamla ban lech shaki babun ki shnong na mar ki babun e ki shnong kani ka than ki dang dei ki strok klau bat strok ndo kumta shapang kani ru da ka baburome la kerpat ya ka sorkar badon burom jungi khamtam e ya ka department bahkan phai khmat shakani ka PHC kumta na ka benta ka bhagamiat bat ka kot ka khya ya kani ka dong bat ka than lakar pat ya ka sorkar ban le e ban pen bhashu shu ya kani ka PHC next ladap stunat ya channel jonga sai tu mi parlok jong pi ladap stunat sai tu ya story tala London is one